ka headliner salon Shylong ka ai khuble ya phi baro ki Pynbhabriew badru ka pentep shapi ki nong pen bakum ka salon ka babun ki nong trai ki batben ha ka kam khap snyu tang ya ki Kynthei brew Henry ki kinna ki long kumi bajak Shynrang ru kumju tang kata Henry ngi ai ru ya ki we de ki service kum ki facial keratin treatment manicure pedicure bat ka nail beautification ha ka dor ka baben ni ya weri pi ki Pynbhabriew ban wan mi shakani ka salon bat ban shami dalade ya ka jing shakri ka jongi shapi ban tip khamanya phila ban wan shaka dukan jongi ka badan na first floor Jaka Montes complex opposite Glories Plaza Hapolis Bazaar lani phila ban callingi how new number pra nyo kandai pra nyo lai ariwe